Ki khubor ka Batesi TV ka umdi basnyam bat penjaslian Umrupa Premium Meghalaya. Kino ilam shnong na kilait lagi shnong ki bahap hapo karat mayong ha kilait trik uyayong arajar pausan. Kila kentat wari ke jingkeno da kino ilam ka Confederation of Free Boy People bakirang ba shnong ba kino ilam karat kila di ya kajaka ka behe laispa akar hakado shispa klur tingka syaka Meghalaya Industrial Development Corporation. Kino ilam shnong ki belami ban pensha halor ka jingkeno jong ka Confederation of Free Boy People kikin thop ya ka shnong siang mau pedeng siang mayong bar ka shnong siang terai ka jam. Haka jingkran bakelar patai ku buar kidi kino ilam shnong gilakam bagede tanggi jingkeno ki bam don nongrem chan wetip ya ka jing shisha. Urang ba shnong jong ka shnong siang mau pedeng ba penshingan sila ulong bagede ka jingkeno ya ka shnong siang kalong ka bamla satya ban pediang namar bala keno klamreti bnya ya ka jing shisha. Ni kirang ba senang nak tanya siang mau pedang siang kerjam siang mayong ni wan jubab alur ke kubur ke bala pensengau penbenah lembaga kop jongkari boy district ika boong ba mangi kirang ba senang idon keti benai NOC bendi kecaka syaka MIDC di halur kena gebentah ni subha benjubam sepi ki pajba barkhot khamtam ya kakob kabala penbena pajba igane kubur ba nakaliang jungi ngimdon kecaka jongkaraj badam siang jungi kumagitip aduk menta kidai tang kecaka kiba simat bad ia kene ke NOC kiba kene ke kop ka penbena ba laai lungba usim lungba ki rengba senong kanele nagaliang jungi kirang ba senong kai ka bengi praktis nadu ka balayalam daki longshua manshua jungi ba ya ka jingdon ka kendau ka siap gidon la ki longsan mansan lagi lengdo lagi sim mangi kirang ba senong gimdon keno ka benta hab bantu kelar bede beri kendau ka siap gidon kum kirang ba senong ni sngo kidram ya kene ka jingkren jong ka kop kaba keno persya yang kirang ba senong bangi don benta ia kena ke kam lungba ka MIDC nakaliang jungi ki rengba senong bat ginong senong ni snoru berjubam ya kawai ke benta kaba kena ke kop ke ong ba mangi ki longsong senong siang ngideng dai ki beriu ki bebet ki basadin sisya ka sisin perkat kalong ke ba sisya Henry ngisngo benong ba naki border areas ki bahau put usam jong Boy district ka sunong siang sungi ngisngo bah ban penbenah bagi don la ke school idon ka English ka ba kerteng juga school ka St Francis Secondary School siang kani school ngidon hadu kelas 12 tingidon ru ka railway station ke Bajan nasional siang sungi la kumno tang 9 kilometer ngila poi railway station nagsunong siang kidon ki engineer, kidon ki doktor, kidon ki nurse, kidon sibun kinong tray surka nagsunong siang. Tiap ide bet kene ka jingkeno jong ka kop. Nakaliang jongi kinong sunong ngimkwa bet kedeu kti ba kane ka kop ne kino kisang NGO ki budan Boy district nek central body ba lada pilap ya kino ki kubor ki basisya na ki bom sisya na kaliang jungi kentu ken pam sapi baro ki NGO ba pinsumha ban ya kontak ya ki ya ka kubor ka bapiyo na ki tan ki dong jungi kenang ba kanom long katma ka ktin na pedang jungi kinong susnong bat mapi ki NGOs ni sukumen ba kidon ki NGOs ki balong ki kop na ki KSU RBUF na kino da kejingdon jong pi ngin kum kinong susnong ngin kam safety kam ta mangi ki besong sa borders ndrei ka jingkerpat de ka jongi ka long ba kum kene ka jingkeno ba mangi kirang ba snong mangi ki sim jong ka sunong usiang ngilong tang namar ka jingmentoi ka besimet jongi ngidi ya ka rirat ki ba kum kita ki kentin ngasngo benong ba kilong ki bala khor sya namar ba ngi ya kano ka kam ladai ka skim surkar
ne ka skim ka bawan nang no ka badai ka snong ne ka raj bor ne ju pentip jaga isi juga snong ne ka raj ne ngeju lum public meeting bar khot kum ka jing pentip yakino skim dan mar kata ngasnu ban ong na kaliang jengau rong ba snong sekite hakite snong siang ba kane ka jingkren jong ka kop Ribhoi district ka ba ong ba mangi kinong snong siang lale kita ki kam lang banta ki MIDC lada kilale kiwe ki raj ki snong kata mangingim don tip ngimla ban kitkli ngimla ban tuklar ndre mangi kinong snong siang hadu mentah nadu ke sitarik April arajar pusau ke kubor jong ka kop hadu mentah ke sengi bana kaliang jogi ngim pat tip is pang kene ke kam de kene ke jing penbena ka jongi kirang ba sunang nom siang nag benta ke jing tip lang jong pajba babun haka tham Ribhoi jongi